Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Menteri Kesukaan Jela ubah hamlet sondoleng ubalong ru MLA jong Miliam constituency hak kat sandrek uno opera ajar puar ulah play pat ba iring school jong Nongumlong government lower primary school ya kablate hajung lot kebakot ado lai punya ulaktam ia di school kebadan mentah ado lai sepangut kena pule la sang nadu Snem kat kanai sepasan penrio Henry Hadien kembah repos Snem tam la snapa iring building ke Thymmai kebadan ado armala hagan kesengi la sakak hilang la kong bahun lang tren kabalong kenong kai berim jong di school orang bak senang ubah RN Doloi, sekretari senang ubah Shepherd Kasano, presiden juga school managing committee ubah Ain Nong Road, principal juga school, kinong kai school bar ki kena pule. Bakas school pada kelapan penekan nak duduk minta kasih. Terus lihat dulu gimana? Hah? Nagaliang jong kasnong kamla ru klam da penpau ke jeng sengongu yau MLA jongi usri H.Ling ibala kerjaan borba ia gani ke skol hagi liang baro bad ibalwan ra ia gani ke skim ban shina ia gani ke skol kumba ngelayok sengoh ha ke besedang bagani ke skol kumban sukunba penjuk ban supen kan mau kala selamba karta ke jongka deu ni MLA jongi ubala syak skor ya ke cingu jongi kum ki nong shong shnong bat ubalwan ra ya ke ni skim lengba jongka solka ban shnai ya ke ni skol menta ke singi khat santrik Desember aja alpua kalau long ke jingsa jingken mau bau MLA jongi ula play ya kan ke school kenang ba school kan salat ban penun kam ya kan ke building ke Thymmai oi kum ke snong la yo sibun ke jimenta ban pediang now uni minister MLA jongi kibang amla ban je ya ki kirteng badi ki jingmen toy ki bangi kum gisnong ngi la yo na ka por che ka por lengba ka jing le ba ka jong nong mi khmat jongi na ka liang jong gisnong jongi ngi don ban ong kuble sibon ba ngi kermen ba pinang sait nang khlain baru bleun pen yo epi ka jing sta ban tre ye ka kam ka ba pibat kum nong mi khmat ujangi baka konsensi barakwe hagade kesgi kalau long ka jingkaman yengi kum ka snong barakwe bangiyo ya ka bakum ka ni ka po ya ka ban ya don ringkat bau nomi kmat jangi hagaban play ka di kesgo You are an inspiration
this great day, I feel very, very much happy and delighted. Now, all of you must be surprised. Why am I so happy? The reason is because I have a very close association with the school for almost 2 decades, 20 long years. So for those who don't know me, let me first introduce myself. By name, all of you know me, you have just heard. But by profession, I am a teacher. And let me share with you that my journey began from this school. Kasdang nakinika school, Nongumlong LP school, way back in the year 1996. That time I was just doing my graduation. Ngadang le graduation jonga, but ngajuan ban officiate. Ngathara head teacher ipaminta ide inong hikay na do tikipor, kama shuwai kito. So whenever she's sick, the ipang ishto ngajuan ban yarap, hakitaka jong e. Then as I teach in the school, when I look at the year of establishment, las dang yakaniga school house Snem kat kandai spa San Punrio. And I often wondered, ngajulingo, balay na do San Punrio, hado kandai Punrio kadang don betang hado class 5. Pala kata ngayay later jing hikay, na mga shuwan hating. I come to officiate only. Then in the year 2000, I came again to the school, again officiating for the different teachers who are absent. So that time I have completed my graduation. Then I met Baba Swell with respect. So I shared with him the concern about the school. I was asking him, why can't the school be upgraded? And the thing he said that there are so many problems. It's not easy to upgrade the school. So I offered the suggestion that we should upgrade the school. What I did, with his permission and the permission of the MC, we started class 6. Mosa, I think fikan mawai kata. So in the year 2000, I came and taught. I discontinued my studies. Nga sange siya kajing puli jonga ngawan hikaya kanig school. For 2 years nga hikay ka school, and how to arhajar iwailing nga hikay but class 6, class 7 marway. Then few teachers came and helped. And mind you, without any salary, klem kanu kajing siyo. But nga sungu Baba Swell, habakod usnem iju ay hibajing babing amo ma kublish mo. Then after 2 years, kaya yang house na mo balay arhajar like school naman bakla don ka 6 ka 7 class suk bandrung ha ka SSA. So it got into the fold of the SSA that in 2003 we also got the grants to start the UP formally. Hadien kata, I started developing my interest in teaching. And it was in that year that I knew my passion is in teaching. Ladang asno tanat ban hikay, kamud mangan sula ban le hikay. Tingal rai ban le pentubit noy ladi hakaham kam hikay. Ngalay noy ko biet, ngo continue biyang no, yaka jing puli bangala sange. Teka puli, hado bangan da tubit pat, bangan long kanong hikay, jong kinong hikay. Day siya jong kikana school, Henry Mintang day kanong hikay, jong kinong hikay. Kinong hikay jong pi, ngala hikay, ngalawan hikay hang ni, kinong hikay jong school. Wan ay ka training hang ni. Tiling ba kaniye, kajing yato kana jong am. There's a message behind it also. Because nothing comes easy. You have to work hard for it. Now, as a school, we are very happy that we got a new school building. But the thing is, the building will not be able to serve its purpose. Kamantoy bandon ek building. Namar balay, baro khay kapuli, kaputhi, kasyong, ningkong e haki no hikay.
We gather here to tell you on this very special day we're all so very happy to wish and to you say. We gather here to tell you on this very special day we're all so very happy to wish and to you say. Welcome one and all of you. Belajar pateng sangi Ki om bakalaway kari samlak kasyang hapi Ray manggi ki kun samlang isu ya syong ikti Ayungin le bangin sandur kasyang hanga hapi Balay kolok pateng jangi kala syukat syupra Niyak kusum ni klem sumtu syakmat kadan jenga Kajing mati kajing tamseng bati layak jenjang Mengamati ko para lok nang ditungin kerjang. Kalong cak jengkemen yang kum Emilia bani balala ban pedep bil school kapor kebabiang ban kalong ru ka school ke bala ibiang hak bang layo ban play mata kasngi batru dak jengkemen pas kem ba kri ka school sha kala ban serve nam ta ka bit kebabiang jo ka school bon school ni ka school pon Nongumlong jongpi di kalong hi ka kamaram ke jongi kamtam kum ka sarkar man pej kumnu ban kentiu wedi bat ka puli ka puthi bat ngi kelmau kumnu ngila poi ban poi sre ka benta banong bangini ban thawi di government LSP school kalmi hakawe di jingilang po ka cabinet namar ngaru kolong kum cabinet minister bani karen ba ka jingi yo jongi ka complain ni ba bun ka song kamtam ni kai kamtam chi than nang ba ong ba ki government LSP school kumbolong mantahi kimlong shoot ba bitu biang banang peteng manai ya kajing kai ha kaleng jaka jong state ka jongi mara padeng kita jong jing krang ilong bangin persang ban thola ban penmi ban penyo pisa ban bu krang ya ka special provision ban sna ya ki government LP school dia nomor bangi yo suthu ni ngap ya jingu junang ji bon balang berkapang kinon kai school yong ba nilai kan po ka kabring yong ba chief star boleh ban bu kapang ya ka fon nama taban ketiu ya ke school. Bat kajing keren kam sumlong ke belen registrar bangi thu EP ba haka fast fees mentah pok state hibrok we ars patli ki government LSP school ngilala bansna. Ars patli pok fast fees bangi target ban pendep bar khoi bansna ya ki government LP school haki snong ki thau ba ka jelahi meglahi borok we. Namar ngi su thu shai bagi kena school kajing sedang jok school ki kerwalang ba ki LP school. Dilada kambiang kayeng school kalong sisha ka bae ya kenong kai pikanai ya kasing kai namta ka jong kena school. Kalong ro ka bae kena school kumno kan le hapo school ban song ya kiyeng school ki bambet ki bambiang. Tingi sutunan ba kini ka sarkar kla persang ban skam baru ban address ya kini ka jingi ka ba ki pai ba kamtam e kenong kai school ben pau sagi sarkar ndak kapor sakapor. Barang kwa ban itu ibiru dang ma kini kini singi ngawan ban play ka school hang te po beliam pam kanyo iwe no kai yongi kumne baham ngisusi ban petip ba tang sulaslam tang lajur kaler ilhaban aishino yeki school yeki khana school namar ba kamlong ban song kitrom ki balapei ki yet ki balapai ki kenro ki balapra kumno ngen ai kasing kai yeki khana school but ngisutu ki kum ki school gidon hakaleng bar khoi teda kadang kemen skem balang ba kadi kajing la jugi kum sarkar ban hirap kala sha ban ai kajing kamensin kajing pislor gi kai ban kerpang yu ki khna school bakinwan school tista bur bakin kai kan ai jing kai bapaka nam ta ka jongki klem kajing tai bapha kalong ka ba khna school bar kum juru ya kinoi kai tenak lang junga bre kum emily jongpi Hadien ba plevan job benga arjar kar phra ka bani kong ya ka phang ka bangla bu ha ke wein ki mat junga klong ban pej kum ban kentiu ya ka puli dong le hapo ka konstitusi hi borok ka we sisa kamlong ke besuk inga kum emily namar ka job bani kong bat mari job bani kong ru ngayo balong kum minister kalong ka challenge ka be bhainga kumbong kong bhuri mane ba ban ubriu bat borok jingi ubriu nyimla banyak dan tik besuk kita tang ke jinge ke jidu bat ke challenges ke prepare ke pangi ya kan du rega sutunat bat aingo ublei ba umsimla eno ulai lam lo kashaninga bat ngla persaman trei kat bala
nam ta bit ka biang jong ki pai ban song jong constituency hi bro ka we te mar ba ka thong ban ko junga ka long ban kan tiu ya ka puli ka puthi hapo ka constituency hi bro ka we bar ka kwa mani thu ipi hani ka por ku minang song snong namar ba phiru pidan khok ba pin tip banadu bangal jom kat adu ni ka klemat bamta ngalala ban pniyo bisa lai krur prap arlak bansna yak ying school hapo kamliam ku sihi borok kawe lai krur prap arlak bansna min shwa se spo mlim lum pinlen ying school klong bi sangsat ba isnei tang shu slap tang shu le yo shuti nga kum amali ngamla ban chupe kum to ngamla ban set lu ni skor nagara ngla persang ban warra lu ban develop ya kita ki infrastructure ya ki ying school ki ba markwa mai thu pi don ki boy nga ba ham pite pile thama tang basna king school pite ba king school kin ban juman toy ba king school pin mi buat ai ro em ngong kamilei mar nga kum bre bre jing kli om tang hi mata henre ya kalawe nga su ban sandur ya ka yeng asem ban sandur ya kalawe jono joru gidon kam deng ba school hawat yeng asem ka de ka benta ju ki bi pa hawat pa ki balang ba per ka de ka benta jong ki no ilam balang bat ka school ka don ka benta ka bakrau ban sendur ya kalawe juki khor ki ki jongpi nagarau ngam ju sap inu ru renga trai bela kam baga sukumen bai thu pi lai krur proper lang lala ban penyo ban te ya king school hapok ko si ka jongi bara song jongpi yang ni kumbang sa thu dag jing kran yong ba ka school ka sedang na Snem ka kanai spa san pun rio mo ka dei mtawa ka kanai spa san pun rio las dang i school hapok Nongumlong yang pada lakha Snem kat kendai spa nyopusan la shwa bon ba ka skul jumpi ban ya ka karta ka jonga ngamata dang sau phayo Snem ka karta ri ka skul jumpi krajam la sha so sha ya ka karta ka jonga teng teng nei yang ni song ni slongo mo kumno ken ka kendai spa san phuri ka skul klong kumni phi ki pa ki kimi ki pa ki samla phya bangli ti balai na do ka knai spa sa puri ko skol kumni ngijio ikri kumat na kapor gidong kumat kri ban pen ya kri ka ben taru nam ta ka ban puli ya ka puli ka puti tena ka daw marayo ya ka fast piece ka bringkong ka bangla perung hapo ka jebut phat nga kalong banai ya ka Nongumlong government LP school kabar ya ka Nongpure government LP school kabala ya ka Lumumba government LP school bat ya ka Lincoln government LP school kini ka lorong po ka fast fees basna ya ki yang school baga sutnat baleng ba ka chung persang jonga ringkat jin trin kan kat ba kino hikai bal juru bar ka snong ngi ba ka kam ka jam ko ka yai be renti ba ni sukmen chubone ba ka ni ka school lanang roi lais pangun ki men sim juga kana ki one school panyo ka jenang start hapo ka ni ka school Barga sore ru kum ka kamam juga pada banang ya kersan ya pi ka school. Ngajuran kat bekedo bar ke MC per bar kersan bar ke jongki. Bar ke bagi thu inga Hadien beglena ban upgrade naka UPH ba ka secondary school. Ka jenge ka bagi kendo kolong habde bar ke no hikai. Barga sutra cibun menai kong buhun yong manswa yawan ban kai school ni klem kendo ka jeng siu. Penyon ai bukum ka brio. Karwani ka school kham kajik siyo mo kam dei ka basuk iru dalang jong yang kesem nrei play wa ka bisiam ka baru spa iwan ban ai ka school ne kham kajik siyo banam ta kinong school jong non ka school jong ka secondary ru ka jinge klonda kinong hikai dia namar banga yayo bani shong barki bani sto barki ngas kwa itu pineru ngam ji eno yak shong jong pi but man ka Snem ya kinong ka school jong ka secondary ai arlak sa hojar berkersan namta katulop jong kini kai jong ka secondary bardu namta ke LP lerang bakla manga yai repo hojar man ka Snem berkersan ya kini kai ngakersan bisa manga kini kai nga kini kai school dia mo kini kai school kami kai nga kini kai school kai khon ke jong pi kadem nei na mo kini kai tershop kai khon jong pi ken nang ken start na ki bron kor Barakin bitkin biang lah saya lah ciski. Mat ngandang ya kersan fi ke school. Kum mga jo ay ke kersan fi kan ya kersan. Ya ke secondary, bakam ju ya ke LP ya UP school. Kino ino jinga ba bidon ngana ya kersan nam ta jong pi. Mat mena kan ya balong ban pli ke ding school.
Iman bat ba baswel iklafuan nga. Kyong ku baham kum no pin ka school kam dan ben. Long si ban pi school kam ka ben. Te nga prinsip si mong te kini nga ki mai song su. Lai ka school mutalabiang kong saga ben pada kampat biang. Ti nga sutra pada dan pro jangai ba baru thaba basnai school yong to baru ngani snai stom. Ngai baru lai pho wajar kong sna bha ka ben. Pin mi sau po san pujur krang bikra school yo song ka ben mo. Ni school kum ka ben song kum no kamlong ap song po ka ben. Ti kini ki ben school ru glada ban sna barak khoi. Terang ta pada kini ki school makani le banai komputer ya ke school hang ni. Banam ta ka LP ru ngalam ram ta ki kor komputer. Nomor ngala kolar gong nai ka kor komputer ri piru. Bat ngalam ram ta ka komputer banai nam ta ka LP school hang ni po. Snong jopi apo Nongumlong. Kat ki baong kinoy ka school ngalilay kum khana syukung ubeng. Empat jong em siru em. Pat jong em siru em syukung ubeng kat baong kini hino ka school. Malay ngalay ngam ta namar ngarum aku bidan mentabat pi. Mo galong MC member ko wedi MC ma ko kay badi ketiw lang yak song jong pi. Ni ko akin ki kon jong pi. Kin mi barang basta. Ki kon jong pi galong basampang. Kin nak bantay ba kharaban tay yak yeng yak song dia jelahi beglahi bro ko bay. Pejmo kimi pa. Orang bapa school ni po school senong mentoy. Kinong kah ini kita kinong kai kibala biang bah marga itu iki. Kinong kah ini kita kibat tres tomha. Nam tabat kintiu ikut kejong pi. If yang bapa school senong umpoy sese te umde kumta. Ngaru ngi school senong de. Ngaru ngi school hang te po school parar hang te po nong se high school men swa ki ong. Mata ki ong ka Saint Gabriel High Secondary School. Nga mata ni school bensuang school hang te ha po school snong te mudur po school snong yo amali yo long minister mo mudur kan balong minister long ite tang school ki batip tom nga ngawan na ka school snong ka school kadong ji nang ni na po lai mer te po school padar yo long amali yo long minister piru ki me ki pa wat do ji men abi pa school hang ni po school ki dong hi kai ni ki don ka responsibility ban ship dari pat dur ki khol ki ki chong pi ki kermens kem balong ba ka ni ka school ki mi bon ki klur ki pernai ki banora ka burom ya ka yeng sam ya chong pi bre ka jai bre chung hi baro ka we bar ki kermens kem leng ba ini ji persau ga banirap na ka school ka chong pi kalong sisa ka bor ka jangai min sim ba ji pen slur ta chong pi kham tam ki lo hi kai ki bra ka benta ka bakrau ban sanduri ki khol ki ki chong pi ban ka ju kum emali ngani dor ka pi ka por bakam juru mengendar ka pi barka snong na ko singi so ko singi banam ta ka snong ko abani thu ipi hani ru hadien bele ban play ta ko ji hol hang ta ka ba thamai ko ai bani thu ba pi ni tim mo bangala bu bisa shikror dengka na ka soil and water conservation department bansna ye ki checkdam haki dong ba per pok song jong pi kidik checkdam bade kidik dam bansna ban peron sa ki dong rep kibarang bedeng ya karep karyan ki hang ne po Nongumlong nang taru kadang kwe ka top ka basna hang te po kristong te ka tu ka top ka basna lang ba ka department juga soil and water conservation ka ba ngalang rap nga kidi ki project ba rap nga kidi banai ka jimantoy nam ta jupi ka nong song snong ba da kwa bain tu piru ka the ka pung the po dabor ba ki ong mena ka de lawan hang the ba na de ban pendai ru ya ka pom ka ba Thymmai ka ba kham klang ka ban ta sedai sport mau tawar bat la shal chi singi la dep ketika top hang te pare tatu kapom kanton umlang nang te hang te po ka top rasau Thymmai ra banang te pare kala pana sapo ka snong ka chong pi nasut nat bagi train kat bar ka snong bagi train kat snong bar ka scheme bampai perkat nang no ru rei lawan ra sikrur namta ka big abyang jong ka snong ba jong snong Nongumlong hi barok away bar ngasut nat ngaski ki boy program PM ngaski kade ruga sngi ka ba ki nong ka school club khre banai ka result nam ta ki khon ki jong pi mo pi ki me ki pa pha ki khon sa ki school por Snem la kwa ai ru ban ya ka result dem nei mo kwa ai ru ba ki khon jong pi kin pas ba leng ba ka jong play ka jong pi te pi pha ai ki khon jong pi sport school kide ki nong kai ki ban correct banai ka marks nam ta ki khon ki jong pi kanu kita istom kergila ba kini kai kat ai ka marks bat ngaru ko me jong pi pila pha school nga mata Snem pila pha join ya po ka school of politics na rusem arjar ka phra adu arjar ar pulai
บัดพิรุกไปบ้าพิรุกมันติบบัญญัติยากระปวดนักเลี้ยงกระจงอาngaruh kalau pengkreat ia kerepot ke jonga ngan ais pi ke ba ngan saman ke wi po wi ke yeng pini pejen ngaterkam iu mata bro san Snem kiroi kai ki korek ipe par ik khon jong pi reinga pada pi ba pia ban korek ia ke kam banga tre mata bro san Snem sampai itu ke report bangan ais pi wi berkhoi mo pe la pi banga tre ba ngapet kumno berganti ke ple poti ngapet berganti kumno ik song ka thau ngapet berganti kumno na manta ka help nani ka koi ka khia ba konsensi pe kumno nga trei berkentiu nam ta ka jingbe biang jo kinore bjungi bar kumno berkentiu ta ki samnan ba ka sport nga terkam kumno kla pkhre ye ker pot jonga ba ngas ISP ki pai ba pi bade ru ki pai ba ya pe ba buat nom ya ker ki bodum cha ba shai bakla haning tai bar khoi pe ye tu ker pot pulie tik ba tik kumbale kenoi kai khun jong pi phirule itu ker pot ba nai pi pe ba jai warai bagadono ke jing snow warai bagadono ki bor ki baila makla ken pistu bakla pi wat sha pek itu ke report mengenai pi bisar pi itu ke report bat sa ai ke report ke pi sa ai ka mak ke pi ha ka arjar arpulai mo kira kai ki korek pi pa jong pi ba pi korek ya ka kam ka bangan trei bat ngam arta tin ki kam ki bangal trei mata tang khendiat Snem lai Snem ar Snem kadon ka klam covid-19 Arsene kami awak terkam pura, tang lais nem menteri kekam, la persang menteri kekam ke babon ba, nam tak song jong pi, bar kum juru nam tak konstitusi warok pi, tanah nak tahu pi, ya pe ba, ya tiga report, bar ai ke jubah pi, ai ke mak pi, hak arjar arpulai, kam mengaku mau beri pada, kenala pada pedeng, ya kekam, nam tak sekrim tak song pi, bar ke konstitusi warok pi, de swabangan song, ngai ke jeng kublai ke bakuriang, bar ya ke jeng kerdu nam ta ketika government LP school po Nongumlong bakatala sha ban sei sha ya te ki khna school ke belong kalau we ko pernai deng ba ke nong kai ai ko be ker pang ke nong kai kam long ke basup ke nong kai ke bon ba ke nong kai ke kedua re ai ngui ble bre ba wai nong kai kam sim ka bayar kam sim ka bhe bat kam sim jong ke jeng tristom tong ni tristom lang tak liang jo pi ke nong kai school liang jo pi jong ke dorbar snong pi ke ba bar ka MLA kerana bagai bani berdaya ba nasional namlong kami bon ki keluar berpermai ki belong ke jikermen om tagi mata rain takal sai berkala cisngi kublai kerku ipi kublai semua